Halor Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Ki pulit jongka Amritsar Rural Police kila yokyam ya arngut ki beriu ki badan jede bat ki Lehnoh Pakistan bat nakini ki arngut la yoban kurup u rocket propel grenade lani u RPG ya ka bakila Thmu ban Hiar Thma ha Punjab ki arngut ki bala syakem ki dei ki bala tip kerteng kum u Mehak Deep Singh bat u Aditya ha ka jingsdang jongka jingtoket ki pulit kilab babaro arngun ki don ya ka jede ka bajan bat ka ISI ha Pakistan bat kumjuru ki don ka jede bat u Harpreet Singh u badan menta ha patok ha Ferzipur jail bat 8 poi ya u RPG Shaki da ka ISI ki pulit kilab bagini ki samla ki badang don ha pedeng karta ka bakhat pra hadukat khandai kila syapen bi da ka pisa ban le ya ki kampentrim ha India bat 8 poi ya ki RPG Shaki da ka drone ki pulit ki dang toket benya shushu yakini banyo yaki jingtep ki badan kam. Pen riu spa ya các tiên là dòng pen đâm cam ya ka bakan kiu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa buon kia kren halor ka environment ka saudong sauput saukuan ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjangam ha ka kentin khasi niyo ya ka marian na kamarian niyo sa ka Meirilung, Meirisan, Meirilang, Meiramo. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapati CTV, na kabenta ka jingmentoy upat ba.